lada khiatan ka jahat ka la ban ngam ong uba AL hek ya ka NPP. U MLA ka Bharatiya Janata Party BJP ulong lada ka jahat ka la palat ka jingkit bat ka la khiatan ka la ban ngam ya ka ne ulakren halor ka jingki state ka National People Party lane kata ka NPP na ka jing penyeso idekot bat kinong ilam ha kine kisngi. Habaya kren halor ka jinglong jiman ka politik ha ka jela uba hek ulapan pau wa ka jingwan yaso kinong ilam sya ka seng National People Party ka ditang karukom ka baju jia ha ka politik ha India ha ka bakabor ka jukring ya kibriu Henry ulamaham bakane ka jingwan yaso kamut bakan wanra ya ka jingjob ha ka por election uba hek ulong bawat la ka NPP ka don ya ki jigbun pat ha assembly ban bat pun kinong tau an kila penyeso bat ka parti ba sensyar Henry kani kamde ka dak bakin job biang lada pidon ha kabor baru kising tenat banyeso bat ka parti ka ba sensyar Henry ka jinyeso ki MLA barim lane ki MLA bat kano kono ka parti kamut bakila job lupa ulaong ula pentip baka kam election kadai ka bajuat bat ki ba penkut ya ki jingmi ki dei kinong tap vote omde ka jingkhen ka bami na ka jing phet seng lane ki jingrung kinong elam bakrau don bun ki jingkhen ha ka politik kamde ka jingkhen ka bajem don bun kirkom ban yet ya okurtong ubala ban job baru ki tresitom Henry ka jingsingan kam don ha ka kti ki parti ka don ha ka kti ki pajba namar ki pajba ki dei ki bajiet ya ki MLA ki pajba ki jiet yangi ula ban rap habai dei bat ka jingkela parti kinong elam uba hek ulong bakane kadai ka ka ba jujia habaro ki parti kamtam hakapor election haman la ka parti om tang ka NPP lane BJP Kongres lane UDP hakapor election pinyi bun ki bawan ki balej ka bakum kane om la ban laj ula ong la pun kut da ka bong baka BJP kadang e beteng ban pinklan ya ka seng nandu tenrai ba khnang ban la banye khun ba ya ki election ki banwan nakaliang jonga obari ak ya kani ka khubor balapan mi dai ba AL hek halor kani ngitip syai ba kani kadai tang ka drama haswa jong kane ka election ka ba chiteng samoy hakabidei bat UMP uban mi khmat hangte hapo ying dorbar ba jong kari India ga jongi hangte hapo New Delhi te paj ba nginum de suban sngew pher namar ba baro kumbang ila tip syai hi baro kiseng sain perthei laj na ka VPP ki ya trelang bat ki don hakaju kadin kata kada wal adaki le drama hadu kono wal adaki pentame o paj ba hadu kono hende nginem de suban bij ane bantame ha kini ki buj ba arsap tang ban pen klumar lane banelam bakla ya o paj ba Henry bat kum tahiru ngila Christian ya ka Voice of the People Party bat kum bang ngila Christian nadu dang sedang tungin yai Christian kat hadu bangini oban khet sisya ya uta uso jong ka jingkemen ane ya uta uso bobang ubatiang namar ba kumbang ila tibi menta ngidang don hapedeng kata kalengkha kabangi dang haban rap mo ngimpa dio ban khet ya uta uso tat andala poi usnam ar hajar ar pupra haba ka VPP kan sayo ban bat ya ulakam sensyar bat kan yalam ya kane ka jela ka bi ye ka jing de hadu kata ka por begin sa sedang no ban yo ban khet ya uta uso ubabang ubatiang bat hakino kiliang kila sedang biang ban kiim bat hangta ngin sala ban yu bakata roi kapar kan sa sedang no sasisin ban ki imbiang hakino kilia kumta parapaj ba sasisin na syo bangan penkut ngan ban biang tonginom ya bichu tonginom ya sneu klumar syu halor kane ka jingkren dan ka jingye kawang kti paramaki ai kimat ya kawang kti paramaki hande kane ka ditang ka drama ka jungki mu henry andala dep nang tu kinlong hikiju bat kidei hikiju kidei tangka ka buj politik ka jungki namar ba kim don syu da kino kidau ban penrem miau pora ka dene kadau kimi hakirukom ki bap her kumno ban penrem ikaseng Voice of the People Party ka dei kaseng ka jonga bat ka jongpi urit uria dei tang hakane bangin salat na ki ngin salat na kita ki jing syale don bor ngin salat na kata ka jing syale siliang khamat ngin salat na kata ka jing sya pet ben ngin salat na kata ka jing sya kren ben kadai kata kapor kadai nak tahu OIP baka seng Voice of the People Party kadai sya kaseng jong urit uria bat bunangi to kum bat bunangi to nginom sa alam baklasyu aki we kiseng bat kini anda kilayo kabor ban sensyar kumta kinyon yangi kirit kiria kile ben yangi kirit kiria hakurukom kabap her hakadur kabap her den tala hosyo bangan penkut to ngin jit no bat ngin wat no da kita kinoilam ki bade sisya kita kinoilam ki ba ibit ibiang hisya banelam
ya kane ke jela ka be ke jungi kumta parlok be je ngin se kendu bat phi sa ki we pat ki videos ki banwan to ble ke jing suk no yu ban don rangkat bat ki ying ke sem ke jung phi tat hadu bangin se kendu bat ngin sem pat bat phi sa ki we pat ki kubor ki banwan